India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Sah mei pa, sah mei ki, ngi kham sah ïing sha slem. Me sah mei ki. Kyntoit? Pata tu. Pata. Hamar hei pata? Tu yo chan ni star tu. Star. La katno snem me kham sah shuh ïing? Lai snem sah shuh. Lai snem. Na kaei ka daw me kham sah shuh ïing? Sha da bud truck tu. Ha? Kren kham bha? Sha bud truck tu. Hoi. Bud truck tu da, tu kan sah shuh ngop sah ni ni. Da kham sah shuh tu. Me, na ïing me mih da ka mon la jong ne dei sah bha? Ka mon la jong. Te mynta me mih phai sha no me mih phai? Me mih phai shuh de sha ïing. Me mut men leh kumno ïa ka jingim jong me? Men ïa kano lynti? Jingpang ïa me don. Nangta? Ha? Kren eh? Nangta? Bok ti shupa mo ti. Te mut me la rai ka jingim jong me ba haduh ka sngi kaba kut men shu thiah surok noh. Ha? Kane mo? Bad men nang men pynjot lang noh kiwei. Namar mem la dei u supply dei. Em mynta me dih bad me die ruh. Men ïoh la jong. Te kumno me ïoh bai seng bai khan men supply drugs, men thied, men die. Palang, palang, tang jat ai to, tang ni ai to, lang ïoh to, jat ai, ni wei si ar to, lang, lang tang jat, jat kan. Me la ju tam ti tam jat ne em? Tam ti tam jat. Ha? Shuwa ta dang sa ïing to, sa kan tam. Na ïing mut jah ki tiar, jah ki tiar na ïing. Ha ïing ki ong kumno ïa me? Ïing te ki ong shong tong shong ai, tu ai chura. Mut na ïing ong ki khun i jat na. Ong ram ta ïing. To, me kwah ne ym kwah ban kylla? Ngam kata ka jingong shu kwah hi kam dei ba ka kwah ban tip ka jingthrang kam sim me ka kwah ne me kwah ne men im ka jingim thymmai ne me kwah ban ine me kane jingim me im. Ha? Me kwah ban im ka jingim thymmai. Me men leit sha ïing. Ban map na ïing, wan mih sha office jong ngi. Men leh ne me kata. Men leh ne ym leh kata. Ngim isih ïa me. Ïa me ym isih ïa me ngi ban. Dei ba ngi ïeit ngi kwah ba men kylla ka jingim jong me. Te men treh, men phai sha ïing. Ba men kren ba i mei i pa nang don. I trei i mei i pa. Ha? I pa? Assam. Ngi dang kano shipara? Mynta ba kano? Kano ba san. To, ong sien, naduh mynsiem ka jong me, me kwah, me kwah men kylla. La me kwah men kylla ka don ka lad ka lynti. Ha? Da me kwah, me dei ban leit shuwa ha ïing. Kren ha ïing ha sem, lashai, me dei ban mih ha office jong ngi. Ban kat bad i mei i pa, lane ki hynmen. Ngin sa ïakren. Sngew?